Ka design ki riam ya tho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Hakabayadai bat ki khubor na kimat mentah janmit, tunginik mi shwa ya kimat khubor na jala. Kashilam ay jinghikai jong Shillong College da ka jingkemen mentah sngi kala rakhe ya ka graduation day arajar arsal hadian ba nyong spa lai pusan ngot ki samla pule kila pas bha pat ki bala pendep ya ka jingpule ke jongki ki badai jong ka badge arajar arhuwei hadu arajar arsal. Kawai na kisamla ka bawan ningkong ha ka examine barang syudep ka nihu kadai ka samla iban pentingan ksyar ka bala pendep ha ka subject Hindi bat minta kala penkre ban thok kot syapang ka jela Meghalaya ya ka ba kan thok ha ka ktien Hindi. Kilai tali kishnong ki kinthop ya kishnong mau usam mau katheng bat ka wa umyo mau usam ki kwa ban pinjari da ka section shispa sapusau CRPC banom sha sho yalum breu lani ban ya shongkai hawa umyo namar ka pinjabo ya ka telong badanam sha sho ya ki breu ban ya lumpat ba bat le kinu ki kam sneu kam sme hapo upur usam jong kini kishnong bat ladalap ki pulit kin kembet bat en set patok kumbahan riu benai bat ka jingdan kuna. Kat kum ka hukum jong ka Supreme Court kala keren syai baki kali ki bala menta yit yong ki dai tang ki kali jong ki brio ki bala penhap hapo ka Z bat Z plus security bat kat kum ka jubab bala yo lengba ka ain wat jing tip ni ka RTI la yo ya ka jubab baki don tang arngut ki Z plus security bat ship hongut ki Z security ha ka ni ka jela Meghalaya. Haba keren bat kilat pathai kubor halor kani kamat kabayadai bat kajingta yit yong yaki kali u superintendent of police u ba S Nongtnger ulaya thu baki bor bahalor kila hukum ya u tang dakaktien lani ka verbal order baki pulit kim day ban bat yaki kali jong ki minister bat kumju ru yaki kali jong ki MLA kumta ki hapan kongu ya kata ka hukum jong ki banalor bat ki hapan pelat yaki. Kasumo kabrang wan na sor Shillong kabadon ya registration number ML05F Sansau Khandai Pra kalaten ra ya ki artli ki kali hakmat ke block office Sanmer kibrang wan na upper Shillong ban hiar sor Shillong ki artli ki kali basha tenra ki kenthop ya ka alto keten kabadon ya registration number ML05AC Pranot REWay bat ka baleno kabadan ya registration number ML05X nyo not nyo. Henry ha kani ka jingjia omsyam ladon ba mensaw kadaw kaday namar ba unong nya jong ka sumo uba one box star karmay uba syong basa hamilim ulabuat. Kaladon ka jingdeng kali bajur hakathan upper Shillong ha kamiet Henry tarik unay luar arjar arsaw na kani ka jingjia accident. Menteri ka Sarkar jela uba kami ihtanat Animal Husbandry and Veterinary uba ALHEC haka henriu tarik unai lor arajar arsaw ulaya thu baka Sarkar jela kadang up ya ka jingmenjur bat ka jingmang pisa jong Sarkar pedeng na kabenta bantay ya ka Veterinary Hospital ha upper Shillong. Haka jinga keren bat kilat pathai kubor uba ALHEC ula ong baka Sarkar dangshan kalapha ya ka jingterwa kabalai pu ar klor sya ka Sarkar pedeng henry andala kami benya ya ka project larai ban pha ya ka jingterwa ka ba shispa klor. Ka Kenhun State Disaster Response Force kayo say ya ka medyap jong wei ukhana ubalangam jelob hawa umyam hagishnong nonglu mauyong Ribhoi district. Ukarwo balapha da Public Relations Officer jong ka Directorate of Civil Defence and Home Guards Meghalaya uba PH Shilla ula pentip hadien ba ka Kenhun STRF kalayo jingtip ya kaniya jingjia na kipulit ha kamit sngi tho ding mar kila hiar sya ka jaka ba ukhna ulangam jelob par kilas dang ban wat ya kamet na du kapor shipho steng men step bat ha kapor khatwei duna kila lap ya kamet yap jong ubiki makri ubadang shipho snem karta mentapat kinyakmi yakimat kubor na galengri kumba khat arajar arspa tali kisnyang kila yap hi bat arhuwei hajar telipat lapenyap khanang hamizram na kadaw ka jingsa priang palat ka jingpang African swine fever kabala ne menta la kumba nyo benai AA
Ka sarkar Mizoram kalapin bena baka jingdo nong ki nong ri jingri kalakot sya ka arpulai hadu arsan klor tengka. Uwe na ki basya keno ba udon kti ha kam thok pisa ha Assam u swapna nil das udon account bon tali shabari bat udon bon ba kapisa ka ba ula thep ha kita ki account pat ka dei kapisa ka ba ula thok na ki nong shong shnong ka Assam. Ki pulit ka Assam ki la ong ba udon account ha USA, Dubai bat ka Malaysia. Ki pulit kila yo jeng ken baka pisa ka bola thok na ki brio kala poi shaka arajar arspak lor tengka. Sanwat ki brio kila yap hak jeng ke biang ka jingakan art ha Manipur uwei na ki bayap udai urang ba na ka jat ben rio meitei karba sanwat pat ki dei ki le no kuki ki bala sha set yap ha ki pulit. Kani ka jingakan art ka dei ka bala jia ha Jiribam district ka badon markhap bat ka Assam. Kajian art hagate ka district kadang jor hadu menta bat kisipai Assam Rifle kisipai bapha sarkar pedeng bat ki komando jong ka Manipur kidang let khenra ha ki jaka bamarjan sangut na ka jo ka yeng ha Khandwa district jong ka Madhya Pradesh kila shulat thau na ka jingsha thombor ha usuri bambreu baro sangut kila mensau na ka jingsha dai thau suri Henry kilat thau day hadien baki marjan ki yok snow ya ka jinglen yar jonki bat kila yami ban be kra. Ka seng Congress ha Haryana kalapin bana pat ba ya ka thop kerteng ki laipo armut ki kertong jongka ki ban yakun ha ka election assembly ka ban long ha ka santarik Urisa. Na pedeng ki laipo armut ki belapau kerteng ki kan thop ya menteri rang ba minta u Bhupinder Singh Hooda kanoya kun wrestling ka India ka Vinesh Phokat pat ki weipat haba kren shikilat pathai khubor ka Phokat kala ong ba dei tangka seng Congress ka basnu tho ya ka jingjao umat jongki pait ba balada kan shat jit kan treishi-tom na ka benta ka jingmentoi jongki noya le kai ka ri khnang bakin ommat shu ya ka jing so sat kumba ka mat maka mentapat kinya phai sha ka benta jongki mat khubor na ka leng perthai Shen haka shitarik Urisau mentau usnam ka Japan kan jet ya menteri rangwa du bathamai jongka uban shimti haka jaka jong Fumio Kishida shwa ya kan ka seng ka badon haka liang persha ka Liberal Democratic Party kan jet ya president bathamai jongka haka arkunyo tarik menta ubenai Kasorkar jongka United Kingdom kalapin bena ba ente ya ka Queen Elizabeth II Memorial ha St James Park London ya ka Memorial an pinyang jan ka mall ka badon ha Marlborough Gate ha ka jaka ka ba itanat ka badon sharot jong kapung ente ha jan ki moddur jong ki kmi ki pa jongka kata ha jan moddur jong King George VI bat ka Queen Elizabeth Kasorkar UK kalapin tip ru ba kantay kum kani ka memorial ha Scotland Wales but Northern Ireland. Ka North Korea kalapin her shispa khandai pautali ki balloon kit jabo sa South Korea. Hapo kini ki balloon ki don da ki kot jot bat ki wei pat ki jabo. Ki balloon ki lawan hap hanong ba Seoul bat ha ki wei pat ki jaka. Ka South Korea kalapin tip ba sham ladon ki jabo ki babo jingma henry tang ki kot jot ki lingkot plastik bat ki bilon. Ka General Assembly jong ka United Nation kala shim ya ka rai ban pen banano ya ka hanriu tarik unaitung kum ka World Rural Development Day. Lapen bana ya ka ni ka sngi da ka jing thumu ban pen priang ya ki khubor sa phang ka jingnon kam ban pen kala dur ya ki nong kondong. Ka UN kala ken tu ya barok ki ri ka perthai wa ki dai ban sedang rakhi no ya ka ni ka sngi nadu usnam banwan. Shipongot ki nong Palestine kila yap namar ka jingther bom ka Israel ha ki artli ki ying sa breu ha Gaza Strip. Hadu mentaru ka Israel kampat sange ya ka jingkhenra ya ki Hamas ha Gaza. Ka jing yap breu ha Gaza nadu ba ka Israel ka hiar thama ya ki Hamas hadu menta kalapoi sya ka 10,000 praspa nyupo prangot. Usim jong Thailand umaha Vijra Longkon ulapin bam smai ya ka patang torn Shuna Watra kum ka menteri rang bat du bat kum juru ulapin bam smai ya ka kenhun menteri sarkar ka bathamai kiran live sanwat ki menteri sarkar hapo ka jingalam jong ka Shina Watra ka Nepal kala hukum ya ki company ki bapenya ya ka internet makin ailat no ya ka TikTok
bahkan sedang teri kambiang ha Nepal bat ya kani karai la shim ha ka jingalang jong ka ken hon ki menteri sorkar. Ka Nepal kala khang ya ka TikTok ha unai wing menshim snam henrei menta kala sha biang. Kitu kilong ki khubor na kimat. Kublai.